Ki paralok ki parabangeit baroh, sa shisien ha kane ka por ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program Wan Ban Mane. Ka por jong ka jingïasyllok bad U Blei dang step. Ka long kum ka por ka jingring mynsiem lane ka jingbam kaba kynja mynsiem kaba ngi ïoh lyngba jong kane ka khubor marsien khie thiah. Te nga kyrpad na ka liang jong phi ruh, lada long kaba lah phin pynlut por tang 5-6 minit ban sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kan da long ka jingkyrkhu, kan da long ka jingïoh mynsiem na ka bynta jong phi. Khamtam ba phin mih na ïing, phin mih kum ki briew kiba la dap da ka bor ka jong U Blei ban ïeng hapdeng jong ka pyrthei, ban ïeng hapdeng jong ka jingdum kum ki khun jong ka jingshai. Te kane ka por sa shisien nga kwah ban pynphai ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi. Te kane ka jingrwai Salm kaba 42 ka ong kumne: Kumba u thrang u keirang ïa ki wah um, kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa me, A U Blei. Ha kane ka por sa shisien nga wanrah ïa kane ka khubor shaphang ka mynsiem kaba thrang ïa U Blei. Kane ka mynsiem kaba thrang ïa U Blei ka long kaba donkam bha. Haba ngi phai sha kane ka jingbatai lane ka jingsngewthuh jong une u nongthoh ïa kane ka jingrwai, u ong kumne, u pynsyriem ïa lade bad u keirang uba wad ïa ki wah um. Ngi sngewthuh ba ki mrad haba ki la sliang ki wad ïa ki wah kiba im bad ban ïoh ban pynjah ïa kata ka jingthrang ka jingsliang ka jong ki. Te une u nongrwai u pynsyriem ïa lade bad une u keirang bad u ïathuh. Hangne ngi sngewthuh ba u pynsyriem ïa lade namar ma u ruh u don hapdeng jong ka jingeh bad ka jingïaleh, hapdeng ki nongshun kiba kyrsawdong ïa ka jingim ka jong u. U sngewthuh bha ba lada ngan leit dih ïa kane ka um, ki don ki, lada nga mih na kane ka jaka khlaw kaba nga shong, kata ka khlaw Juda, u ong lada nga mih nangne kin wan ki nongshun bad kin ïoh bad kin pynshitom, kin pynïap ruh ïa nga. Hynrei u pynsyriem ïa lade bad une u keirang na kawei ka daw. Bad une u keirang shisien ba u la kwah, u la thrang, u la sliang palat ban dih um, um ju tieng ïa ki mrad khlaw, um ju tieng ïa kiwei pat ki mrad kiba long kum ki nongshun. Ha ka jingshisha u long uba tlot bor. Ki don shibun ki mrad kiba kham khlaiñ ïa u. Hynrei shisien ba u la thrang pat, um ju tieng ïa kita haduh ba un da ïoh ban dih ïa ka um, u wad une u keirang. Um ju tieng ïano ïano. Te namar kata ka daw une u nongrwai Salm ruh u pynsyriem ïa lade kum u keirang uba la thrang shisha ïa U Blei. Bad na kata ka jingthrang ka jong u ïa U Blei kam don shuh ka jingsheptieng ïa u, kam don shuh kano kano ka jingpyntieng ïa u ba un wad ïa U Blei ha ka jingim ka jong u. Bad kata ka jingwad, ka jingthrang, ka jingsliang ka jong u ïa U Blei ka long haduh ba un da shem bad ba un da lap ïa u. U ong ka mynsiem jong nga ka sliang ïa U Blei, ïa U Blei ba im. Lano ngan wan bad ngan paw ha khmat U Blei? Kata ka dei ka mynsiem kaba thrang. Haba thrang ka mynsiem, ym ju don jingeh kumba ong une u nongrwai Salm. Te ka mynsiem kaba thrang ka dei kata kaba U Blei u ïeit bad u kwah na phi bad ma nga kum ki para bangeit kiba ïeit. U Blei u wad ïa ka mynsiem kaba thrang haduh mynta. Dang don ne em na pdeng jong phi bad jong nga kiba thrang ïa U Blei kumba thrang une u nongrwai Salm? U bym ju tieng, u bym ju smit shuh ïa ki jingeh, ïa ki jingleh, ïa ki jingpang, ki jingshitom, ïa kita ki nongshun kiba kyrsawdong ïa ka jingim. U ong ngam tieng ïa kita, ngan wad haduh da shem ïa U Blei. Namar nga sngewthuh lada nga shem ïa une U Blei ba im, hangta ngan im, hangta ka mynsiem ka jong nga ngan im, hangta ka mynsiem ka jong nga kan hud, hangta ka mynsiem jong nga kan kmen. Ki para bangeit kiba ïeit, ka jingthrang ka jong ngi ïa U Blei ka long kaba donkam haduh katta katta. Kum u keirang ngi dei ban thrang ïa U Blei. Hynrei ka don ka jingïapher ha kine ki sngi kiba mynta. Ka don ka jinglong jingim ka jong ngi kum ki bangeit kaba ïapher na une u keirang. Ka don ka jingïapher na ngi ki bangeit namar ba teng teng ngi shakri ïa U Blei khlem jingthrang. Ka don ka por kaba ngi ïakynduh bad ki paralok. Ka don ka por kaba ngi ïakynduh bad ki para bangeit ki jong ngi, haba ngi ïathuh shaphang ka jingthrang kaba shisha ïa U Blei, ki don kiba ong ngi shakri ïa U Blei haduh katne ruh ngi sngewthuh ngim pat da thrang shisha. Dei tang namar ba ngi dang bit, ngi dang biang, ka met ka phad ngim pat long kiba anna, ngi lah ban shakri ïa U Blei. Ka mut tang da ka doh. Bad ka doh hi bun sien ka pynlong ïa ngi ban long kiba arsap, lane kita kiba kwah tang ïa ka burom jong kane ka jingim briew ka jong ngi. Hynrei kane ka por para bangeit nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba ma phi bad nga, ka dei ka por kaba biang tam ïa ngi ba ngin thrang ïa U Blei ha ka jingshakri ka jong ngi. Te kane ka jingshakri kaba khlem ka jingthrang ïa U Blei kam don jingmih ei ei ruh em, ne kam don kano kano ka jingpynsngewbha ïa U Blei. Te kum ki para bangeit, nga kyntu ïa phi bad nga kane ka por ba ngin kynmaw ïa une u keirang u bym ju tieng, u bym ju smit ïano ïano, namar u thrang ïa kita ki wah um kiba im ban ïoh ban dih. Te nga kwah ïa ka ban kyntu bad ban ai mynsiem ïa phi bad ïa nga kum ki para bangeit ba ngin shakri ïa U Blei da ka mynsiem kaba thrang shisha. Lada ka wan ka jingban khia katno katno ïa phi, lada ka don ka lyngkor kaba khia katno katno, lada don kiba shun ïa phi, lada don kiba bishni ïa phi, lada don kiba ibeiñ ïa phi, lada don na pdeng jong phi kiba la thiah pang la katno katno ruh, lada don na pdeng jong phi kiba duk katno katno ruh, lada don na pdeng jong phi kiba shah teh shah khum ha kiba bun ki bor jong ka pyrthei bad ka jingdum. Bad ka khot ïa ngi ha kane ka por kumba khot u nongrwai Salm, ba ngin thrang, ngin sliang ïa uta U Blei uba im, bad un sa pynim ïa phi bad ïa nga. Kata ka mynsiem kaba thrang, dei ïa kata U Blei un pyndap, un pynbiang. Ïa kata hi un ai ïa ka jingim, ïa kata hi un ai ïa ka jingsuk, ïa kata ka mynsiem kaba thrang un ai tang ïa kata hi. U Blei um ju ai ïa ki bym thrang, U Blei u ai tang ïa kiba thrang. Phi thrang ïa ka revival, U Blei un ai ïa ka revival. Phi thrang ïa ka jingim kaba thymmai, U Blei un ai ïa ka jingim ba thymmai. Tang kiba thrang, U Blei u nang ban ai ïa ki jingai kiba kor ki jong u. Te lada phi la shakri ïa U Blei da ka jingthrang, kawei kaba sngewtynnat ban ïathuh ïa phi, lada ngi shakri ïa U Blei da ka jingthrang, phin sa ïeit, phin sa thrang ban ïoh ban ïa duwai lang ha ïing. U kpa kmie bad ki khun, phin ïa duwai lang, phin ïa pule lang ïa ka ktien ka jong U Blei, phin sa thrang ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei, phin sa thrang ban duwai shi ïing shi sem, phin sa thrang ban ïalap ïa ka khubor kaba bha, phin sa thrang ban ïarap ïa kiba duk, phin sa thrang ïa ka ban kit ban bah ïa ka kam ka jong U Blei. Phi, kata ka dei ka mynsiem kaba thrang. Lada phi bad ma nga ngi thrang kum une u keirang, ngin sa lah ïa ka ban leh ïa kita kiei kiei baroh. Bad kaei kaba ngi sngewtynnat ban pynkut ka long, haba ngi ïohi ïa une u nongrwai Salm uba thrang shisha naduh ka mynsiem bad ka dohnud, U Blei u pyndap, u pynjah sliang ïa u. Bad haba ngi phai sha u Syiem David, haba u Syiem David ruh, namar u long uwei na ki syiem kiba thrang shisha ïa U Blei, naduh ka jinglong samla ka jong u, u thrang ïa U Blei. Um lah ban ïaid khlem U Blei, um lah ban im khlem U Blei, um lah ban synshar ïa ka ri khlem U Blei, um lah ban long uta u syiem khlem U Blei. Um lah. Kumta u ïai thrang beit ïa U Blei ha ka jingim jong u. Te na kata ka jingthrang ka jong u ïa U Blei, don ka por kaba u hap ha ka pop ruh, hynrei kane ka jingthrang, ka jingsliang ka jong u ïa U Blei, kam lah ka pop ban bat ïa u. Ka don hi ka por kaba une u David u wan phai pat sha U Blei. Bad baroh kiba u la duh, U Blei u wallam pat ïa u sa shisien pat. Naduh ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingpynim, U Blei u wallam biang sha ka jingim jong une u shakri u jong u. Ma phi ma nga ruh ki para bangeit, lada ngi thrang ngi sliang shisha ïa U Blei, ha kane ka por nga pynkynmaw ïa phi, kaei kaba phi la duh U Blei un sa ai biang. Kaei kaba phim don U Blei un pyndon. Kaei kaba phi kyrduh U Blei un sa pyndap. Kata ka dei ka jingkular ka jong u. Lada phi bad nga ngi thrang shisha, un sa lah ban pyndap ïa kita ki jingthrang ki jingsliang ka jong ngi. U lah ma u ban ai, namar u don ma u ban ai kita baroh na ka bynta jong ngi. U Blei un kyrkhu bad un ïarap na ka bynta jong phi bad jong nga ki para bangeit, ba ngin shakri ïa u naduh mynta ka step. Ngin shakri da ka jingthrang, da ka jingsliang kaba shisha. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin duwai. A Blei ba long Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien nga ai ka burom ka jingïaroh ïa me Trai namar kane ka por kaba mynta. Nga sngewthuh Trai Jisu beit ïa ka khubor ka jong me kaba khot ïa ngi ba ngin don kata ka mynsiem kaba thrang shisha haba ngi shakri ïa me Trai. Ym tang ha ka doh, ym tang ha ka jinglong briew, ym tang ha ka jinglong doh ka jong ngi Trai. Hynrei ngin thrang shisha ban shakri ïa me da ka mynsiem bad ka dohnud kaba shisha, kaba men ïoh ko Pa ban pyndap ïa kane ka dohnud ka jong ngi Trai da ka jingsuk, ka jingkmen bad ka jingpynim ka jong me kein ko Pa. Lada ngi nang ban thrang ïa me Trai, nga ngeit ko Jisu ba ïeit, me ruh me nang ïa ka ban pyndap ïa ka dohnud ka jong ngi ko Pa. Ka burom ka jingïaroh nga ai sha me Trai namar ka ktien ka jong me Trai, namar kane ka khubor. Bad da ka jingngeit ruh nga pan ha ka kyrteng Jisu ba long Nongpynim. Amen.